Kanyo Trap Youth Council Motion Road Circle, mata kesengi kalalik bania kendu yau EE Nongstoin uba F Solang, hadin kajing bamhun ia kajing pentray black topping ia kesurok kabalai kilometers na porla syari mardor. Ka HYC Motion Road Circle rengkat kenang elam kasinong proin, Kim I Hun setia ia kajing tray ia kesurok namar kajing siang rong kastang palat bat ru katlot bah. Kumjo ru kajing bambiang kinala bat kimuri ban yat ka Lakin no ru ba shua ban siang kim syamla level bah ia kajaka badon kimau la shu siang hajrong kimau kumta kam I don jengkermen setia bakan ne. Halo jong kita kijing syam na kaliang jong ke HYC bat ka shnong proin kim man se banwan kerpat yau EE ka PWD ubah hadian ba kilaya kendo ula kular ban shimkia bat ula kular ru ban lit jurip ya ketai ka surok harengkat bat ki kontraktor. Na kaliang jong ka HYC Motion Circle hadin ba EE kijing don kijing tray ketai ka surok na porla sadu hari mardon ka bang itip kijing tho ki department yang ki tranat office yang surok kat ka na porla tu pilihan ka bajengai ka lai kilometer na porla sadu hari mardon kat kum jing tray tu black topping ka bagi pentray pinta tina kalian jungi hadir bagi itu tidak dokumen bang yo ka petroi kadong kathan jungi ba hadin kata kadong ka report katu kat ni nak ru pajba pinong sonong pinong kadong kathan ba kadon kata jing tray torti hagudai betul surok ba pentray pinta tina kalian jungi ngam samna hun ni kata pinta nilai berkemi dok mat panlap kita jing sisa barok bat hadin menilai berkemi itu pinta barok nilai ui ya jing torti ba hadu kata jing tray nampa jong tray surok ba ni sakhi jong mat ba nadu timuri kendap yang inala hantam wat ka ban siang hawdai berkerong jakte surok ni ba ka jinglong ka jingle torti ka hadu kata khantam ni uru la ban ong wat ka jingle nam ta jongka rong ban siang nam ta surok ni ba jinglong tolot ka hadu kata ba hakte ka por bon la jurep kin ya don lang ba nak liang jong kinong song snong kin yo ka jinghun ka papura habawan ka skim sarkar nak liang jong ki HYC nimnon kanono jing persya ya kroi ka par jong ka dong ka than ring dokumen handrengi kentu ya ki kontraktor lana kinu nung tray sengop ha ban tray hok ban le bhai ka kam khnang ba kanu ka jing yo jing mentoi jing kan long ka ban ne bat ka ban yo ka jing mentoi ha ga dai bat nong song snong ting kentu rum ta jong ki nong tray ka balong ki kontraktor sengop ha ban chim khe ka kam ban le bnia bat tray ka kum ka plan ka kum ba mang nam ta ka ma jing mang tengka ha go dai berkanu kanu jing tray ka hap hapo jong ka motion road blok hi berkoi tang ta nak liang jungi ka HYC bu ji tentu wan ni ang step engineer ang hapo nong ston ni pen paur jing ai ku play nam ta jong u nak liang jong uru la ku ular bar hadin bang i kisaki kisabot kat kumba ngilap por ngi jurip na kaliang jong uru ular kular kubur kene benta ban daladihi unsalek ban kemi haringkat office jong u ban pha ke jing tha habar ki kontraktor ki bare dai ban train tak tu surok liang jungi ni ma rukun na penpau ki ek brain da ui nyong kan ston division ba ulakular bon sa simkhia kene kam bat wala kataru subhaban kentu yu subhaban le employ kene kam nang ba ngin yo no ya ka ban yo no so nyong ka job nang ba swa ba ki kontraktor kan on khut kene ki kontrai ya kene kam